Ki kynhun jong ki nongïasaid aiñ jong ka East Jaintia Hills ha ka 8 tarik u Rymphang 2026 ki la wan ban ïakren sha ki lad pathai khubor da kaba ki la ong ba ki pyrshah ïa ka jingthmu ban pynlong ïa ka public hearing jong u mawshun hapoh ka shnong Syrman da ka Shree Cement Limited. La ong ruh hadien ba ki la peit bniah ha ka jingïadei jong kane ka company, ka lap ba ka jaka kaba tih mawshun ka dei hajan ka wah, kaba kane ka wah ka dei kawei na ka wah kaba dang khuid bad bun tylli ki dohkha kham shaneng jong ka dei ka wah kiba ju pyndonkam ïa ka um bam um dih. Kam dei re na bynta tang ban pynriewspah ïa ki briew ne ban pynmyntoi. Hynrei bun sien hi kine ki private company ki wan ki dei ka jingmyntoi, ki kyndit ïa ki shimet ne ki dei ki investor, ki shareholder jong ki. Te ine kam dei nga ba nga shu kren kumba nga rushia ïa ki nangta, hynrei ngi lap ïa kane hi lyngba kane ka EIA study ka jong ka company. Kaba ong ba kane ka company lyngba ka EIA study ka long ba da leh ïa kane ka mining kin sa mih bun jait ki jingpang, khamtam ki jingpang ring mynsiem. Bad ha ki sla 120 kano 122 ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot, lyngba kane ka study jong kane ka company ka ong ba ka ïoh ka kot kan long tang ïa ki katno tylli, katto katne eh ki longïing kiban sa ïoh ka kot. Hynrei kiba bun hi ki briew ha ki sla 121 kane, lada ki paidbah ki kwah ban pule ïa kane ka EIA na ka sla 121, ka ong hi ba ha kane ka affected area ne ka jaka ba shah ktah na ka mining, tang katto katne tylli ki longïing kiban sa ïoh myntoi. Hynrei majority lane ba bun hi kine ki briew ba sah ha kine ki jaka kin shah ban ïa kata ka jingduk. They will be burdened by poverty. Kane ka dei ka katkum ka study na ka company. Te nalor kata kan sa don kane ka jingktah ïa ki local communities katkum kane ka study jong ka company, namar ba kin ym don shuh kata ka sustainable economic benefit lane kata ka jingtrei, kum ki trei ta mynta ki im ha ka rep ka riang ka long sustainable, wei snem sha wei snem ki ïa im hi. Hynrei da la tih ïa kine ki mawshun, da la pynjot ïa kane ka jaka, ki la duh ïa ki jaka rep, ki la duh ïa ki, kan ym don shuh kano kano ka jingmyntoi ïa ki. Te nalor kata ruh kane ka study jong ka company, kane ka jingwan pynïaid jong ki ka la ong ba lada wanrah ïa ki nongtrei labour kin sa mih bun jait ki jinghuri hura ha ba ïadei bad ka shong suk shong sngain, kan sa don kata ka jingkiew ha ki kam sniew bad kan sa don ki kiew ha kine ki jingpang ba ïadei bad ka shongkha shongman. Ki POC kumba ngi ki bun ki factory ba la wan shapoh East Jaintia. Kam dei ba ki trai shnong kiba ïoh kam, hynrei bun sien ki dei kiba nabar. Te kane ka dei ka jingpynshai ïa kitei ki briew ba shatei, khamtam kitei ki thaiñ jong ngi, khamtam kitei ki district jong ngi. Ba wat khmih to ba kin ïoh jingmyntoi na une, hynrei ka company ka la, lyngba kane ka study jong ki, ki la ong ba kine kita ki jingktah kiba sa wan. Nalor kata ki sa don ki jingktah kiba kin pynjaboh ïa ki um ki wah, nangta ïa kane ka ground water ruh kaba shapoh kin sa tih ki company. Hynrei ha ka jingsubmit pat ïa ka application shapoh pollution board ki ong kim donkam ïa kano kano ka um namar ki riew shimet kin supply um ïa ki. Hynrei ka jingkylli ka mih, kita ki riew shimet naei kin ïoh ka um? Mano ban lah ban supply ïa kata ka jingdonkam um jong ka company? Namar ka jingdonkam um jong ka company ha kata ka mining ki ong haduh 1,50,000 litar shi sngi. Te ban supply haduh kata ka um kam dei kaba suk ïa ki riew shimet ruh ban wan ïa ka um. Hynrei ka jingsuba hi ka long ba ki ban pynjot ïa kitei ki um ki wah hangtei bad ïa kitei ki jaka rep hangtei. Te haba ïadei bad kane ka jingktah ka koit ka khiah ruh, kin sa wan bun ki jingktah ka koit ka khiah, naduh ki khamtam ïa ki barit, ïa ki kynja barit mynsiem. Te ha kine ki sngi ba la dep nga la dep ïakren, nga la ïa jingmut ruh ba katto katne ki paralok jong nga kiba dei ki doktor, ba dei ki lah ban ong kita ki riewshemphang ha ka koit ka khiah. Bad ki ong ba hapoh 10 kilometer na kine ki jaka tih maw bad na ka plant, ki briew kiba sah ha kine ki thaiñ kin sa ïoh kita ki jingpang ba ïadei bad ka ring mynsiem, ka pang shiliang bun jait, khamtam ki khyllung khynnah kiba sa shah ktah. Te haba ïadei bad kane, ngi da peit ïa kane ka buffer zone. Kane ka buffer zone ka poi haduh ha shnong Ktluh, Lamarsiang, Jalaphet, Mawlyngliang. Kita kine ki shnong kim dei shuh poi ka Nongkhlieh. Ki dei kane Mawlyngliang ka dei ka shnong jong nga. Ngi ruh ngin sa shah ktah na kane ka jingmih jong ki tdem, jingmih jong ki. Te sa kawei pat ruh, ka jingpyndonkam ïa u petcoke. Te kumba ngi tip ba ka Pollution Control Board ka la ai ïa ka CTE ïa ka company ban shna ïa ka plant. Te hynrei ha ka draft jong ka plant pat ki ong ba kin pyndonkam ïa u petcoke. Te une u petcoke u dei une uwei na ki mar ba jaboh bha, uba ka Supreme Court ka la khang ban pyndonkam. Hynrei u 2017 ka la pyllait tang ïa ki karkhana simen kiba pyndonkam kum u feedstock. Hynrei ha u 2019 pat, lyngba ka rai jong ka NGT, kane ka Central Pollution Control Board ka la phah ïa kawei pa kawei sorkar jylla ban shna ïa ki kyndon, ban shna ïa ki aiñ ïa ba pyndonkam ïa u petcoke. Namar ka jingpynmih jong u petcoke ïa ka sulphur ka long da ki phew phew shah ban ïa kito ban tdem ka ban mih da u dewïong, te ka jingsma bad ka jingjabor ka la bynta. Te kumba ngi tip mynta ka sorkar jylla jong ngi ngam pat tharai ba ka don ïa ka policy ne ka regulation haba ïadei bad ka jingpyndonkam ïa u petcoke. Te kane ruh ka buh jingma ïa ki briew. Te ki nalor kita ki bun ki jingktah ba ïadei bad ka mariang, ba ïadei bad ki ka ïoh ka kot, ne ba ïadei bad kata ka jaka trei jong ki briew. Kam dei na bynta jong ban pynriewspah ïa ki briew ne ban ïoh myntoi. Hynrei bun sien hi kine ki private company ki wan ki dei ka jingmyntoi, ki kyndit ïa ki shimet ne ki dei ki investor, ki shareholder jong ki. Te ngini kam dei nga ba nga shu kren kumba nga rusia ïa ki nangta, hynrei ngi lap ïa kane hi lyngba kane ka EIA study ka jong ka company, kaba ong ba kane ka company lyngba ka EIA study ka long ba da leh ïa kane ka mining kin sa mih bun jait ki jingpang, khamtam ki jingpang ring mynsiem. Bad ha ki sla 120 kano 122, ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot, lyngba kane ka study jong kane ka company ka ong ba ka ïoh ka kot kan long tang ïa ki katno tylli, katto katne eh ki longïing ki ban sa ïoh ka kot. Hynrei kiba bun hi ki briew ha ki sla 121 kane, lada ki paidbah ki kwah ban pule ïa kane ka EIA, ka sla 121, ka ong hi ba ha kane ka affected area ne ka jaka ba shah ktah na ka mining, tang katto katne tylli ki longïing ki ban sa ïoh myntoi. Hynrei majority lane ba bun hi kine ki briew ba sah ha kine ki jaka kin shah ban ïa kata ka jingduk. They will be burdened by poverty. Kane ka dei ka katkum ka study na ka company. Te nalor kata kan sa don kane ka jingktah ïa ki local communities katkum kane ka study jong ka company, namar ba kin ym don shuh kata ka sustainable economic benefit lane kata ka jingtrei, kum ki trei ta mynta ki im ha ka rep ka riang ka long sustainable, uwei snem sha uwei snem ki ïa im hi. Hynrei da la tih ïa kine ki mawshun, da la pynjot ïa kane ka jaka, ki la duh ïa ki jaka rep, ki la duh ïa ki, kan ym don shuh kano kano ka jingmyntoi ïa ki. Te nalor kata ruh kane ka study jong ka company, kane ka jingwan pynïaid jong ki ka la ong ba lada wanrah ïa ki nongtrei nabar kin sa mih bun jait ki jinghuri hura haba ïadei bad ka shong suk shong sngain, kan sa don kata ka jingkiew ha ki kam sniew, bad kan sa don ki kiew ha kine ki jingpang ba ïadei bad ka shongkha shongman. Ki POC kumba ngi ki bun ki factory ba la wan shapoh East Jaintia. Kam dei ba ki trai shnong kiba ïoh kam, hynrei bun sien hi ki dei kiba nabar. Te kane ka dei ka jingpynshai ïa kitei ki briew ba shatei, khamtam kitei ki thaiñ jong ngi, khamtam kitei ki district jong ngi. Ba wat khmih to ba kin ïoh jingmyntoi na une, hynrei ka company ka la, lyngba kane ka study jong ki, ki la ong ba kine kita ki jingktah kiba sa wan. Nalor kata ki sa don ki jingktah kiba kin pynjaboh ïa ki um ki wah, nangta ïa kane ka ground water ruh kaba shapoh kin sa tih ki company. Hynrei ha ka jingsubmit pat ïa ka application shapoh Pollution Board ki ong kim donkam ïa kano kano ka um namar ki riew shimet kin supply um ïa ki. Hynrei ka jingkylli ka mih, kita ki riew shimet naei kin ïoh ka um? Mano ban lah ban supply ïa kata ka jingdonkam um jong ka company? Namar ka jingdonkam um jong ka company ha kata ka mining ki ong haduh 1,50,000 litar shi sngi. Te ban supply haduh kata ka um kam dei kaba suk ïa ki riew shimet ruh ban wan ïa ka um. Hynrei ka jingsuba hi ka long ba ki ban pynjot ïa kitei ki um ki wah hangtei bad ïa kitei ki jaka rep hangtei. Te haba ïadei bad kane ka jingktah ka koit ka khiah ruh, kin sa wan bun ki jingktah ka koit ka khiah, naduh ki khamtam ïa ki ba dei ki kynja ba ring mynsiem. Te ha kine ki sngi ba la dep nga la dep ïakren, nga la ïa jingmut ruh ba katto katne ki paralok jong nga kiba dei ki doktor, ba dei ki lah ban ong kita ki riew shemphang ha ka koit ka khiah. Bad ki ong ba hapoh 10 kilometer na kine ki jaka dih maw bad na ka plat. Ki briew kiba sah ha kito ki thaiñ kin sa ïoh kita ki jingpang ba ïadei bad ka ring mynsiem ne ka pang shiliang bun jait. Khamtam ki khyllung khynnah ki ban sa shah ktah. Te haba ïadei bad kine ngi da peit ïa kane ka buffer zone. Kane ka buffer zone ka poi haduh ha shnong Tluh, Lamarsiang, Jalaphet, Mawlyngliang. Kita kine ki shnong kim dei shuh poi ka Nongkhlieh. Ki dei kane Mawlyngliang ka dei ki shnong jong nga. Ngi ruh ngin sa shah ktah na kane ka jingmih jong ki tdem, jingmih jong ki. Te sa kawei pat ruh ka jingpyndonkam ïa u petcoke. Te kumba ngi tip ba ka Pollution Control Board ka la ai ïa ka CTE ïa ka company ban shna ïa ka plan. Te hynrei ha ka draft jong ka plan pat ki ong kin pyndonkam ïa u petcoke. Te u petcoke u dei une uwei na uwei na ki mar ba jaboh ba, uba ka Supreme Court ka la khang ban pyndonkam. Hynrei u 2017 ka la pyllait tang ïa ki karkhana simen kiba pyndonkam kum u feedstock. Hynrei ha u 2019 pat lyngba ka rai jong ka NGT, kane ka Central Pollution Control Board ka la phah ïa kawei pa kawei sorkar jylla ban shna ïa ki kyndon, ban shna ïa ki aiñ ïa ba pyndonkam ïa u petcoke. Namar ka jingpynmih jong u petcoke ïa ka sulphur ka long da ki phew phew shah ban ïa kito kiba tdem kaba mih da u dewïong, te ka jingsma bad ka jingjabor ka la bynta. Te kumba ngi tip mynta ka sorkar jylla jong ngi ngam pat tharai ba ka don ïa ka policy ne ka regulation haba ïadei bad ka jingpyndonkam ïa u petcoke. Te kane ruh ka buh jingma ïa ki briew. Te ki nalor kita ki bun ki jingktah ba ïadei bad ka mariang, ba ïadei bad ki ka ïoh ka kot ne ba ïadei bad kata ka jaka trei jong ki briew.